Explore Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpenda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabenda ka neat. Halor ka kendrum kebelaja hakakat nyau trik ujeliu aja penriu hayo bors ora kebala penmi yak tamaktin kebajur hapdeng kidi khot kaseng samalang ren pakinang elam ka himalang ren lasak hiru ling bagi durki boba PS ling do ubadai presiden kaseng samla himalang ren ulak keno bakadan gajing penthut jeng kinang elam ka hima hakapuar bagi khot kidang khara tring license yaki dukan jeng ibar jela kibale yak khai kapateng hayo bors ora nakaliang acting sim kahimalang ren uba brilliant Henry Imyong ula pensyai ling ba kilap thai khubor bikinong penya hima sima kimshem la penthut ikajing khanra driving license ka seng samla himalang ren Henry kum kinong penya hima kibapai ya ka songsok songsan ki shutoken khanang banlan nakajing bamias nguthu jingmon la kano ru buba PS sing do hadin buladep khanra driving license ula let bantukular sia ka khardop lum khajana jong ka hima nakaba kano ru pakadai ka khardop lum khajana bean hakabalami kejinganya hapadeng ki ar kan hon hakabai dei bakani uskatri jong ka himalang ren uba watla lingdo ula pensyai bakani ka khardop kladan nadu ki por kulong kuma pakadai ru kabalayo jingithu naka Khasiels Autonomous District Council banagi Borsen Shar ka Southwest Khasiels District nakaliang kinongelam ka himalang ren kila peram jor yuba PS lingdo nakabakano ru baude ubri ubaju penklumar nakapor sakapor ya kasuk kesan jong ka hima apa nih miska konsil nomor ibarat kawan kelas nih datang daga konsil nomor kali tabor halo deka hima ini daga ikut dah kemana nanti kibor uno yang bengai one we bring one time ini one we bring one time dekai habis kalau bentai habis ikut kita berpedisai kata kasi one baru jeli sudah one kali kata kam nak balong dari om nak pedeh kelti jong baru mana nanti jong ayu om nak pedeh kata nama panggil empat yo ikan notis ada open pernah tu pernah mentah pernah mentah motif ada motif ini berpedisai bahasa konsil berpedisai makanya kaya gitu kima kita konsil ke baik gitu kima ialah sepertinya ini kopi kalau ada kidon ke jika ekspor juki wan dijat buat imah jungi Basay, nakabakut. ngim supray dah kamu kelan supray baca bakut Penuh raya ka jing penuh ya ka dok asnam, penuh ya ka para dek duduk. Long pi kan long mentah long piwan hakan orkom. Long yu mo. Hakan mentah kan mo. long bancap long pikeli yang hantar long ngapan jubab yang bisa kata. Yang long kumnya tapi piwan hakan orkom kan. Ni alej ban jurip hang ni pok bosora hatu kadon em kajing bu git bian jong ke hima namar ba katkum ka order jong ke council ka ba kajing temu jong ke hima kajing aiwai ban aiwai ya ka yau ka kesan terik
kas council kali pas ya kini ke order ba katkum kini ka sithi ke ba pas ka khatsan tarik April arjar pon riu la keren sai ba usim la ni acting sim omla ban aiwai ya kayau kat ba pim pat penbena khatsan sni ya ka jing auction ya ka marhimah namar kadang penkan ya ka administration langrin rules section pra subsection lai bat ya ka section khatway subsection iway jong ka KHD establishment management and control of market regulation khandai spa khandai namar ba u acting sim upen bena ha katu kapor ha kasau terik badu auction ha kasan terik tak katau kikun ki hajar ki long persa ya kata namar balai katkom ka rules jong ka hima ka dei ban long khatsan sngi ki jing pen bena ten ru yat ya kata bat hakmat jong magistrate katu kapor u acting sim ula thok ula kular ban ong ban numya cekmat rei menta ya cekmat bat katang isaki hadin bangilawan ban jurip hang ne po bos ora ngilap bakadon kagit jong ka himalarin bat kani ngisim bet bakadei ka illegal nomor kata ngilakren sa ka police department leng ba in charge jong kani ka police station hang ne po bos ora ngilap ha message ru sa i magistrate i bawan hakatu khatsan terik i balong i BDO jong ka ranikor bat nakaliang jongi habangiwan banjurip hang ne ngilap ba kini ki illegal activities dan ki kam bian ki jingkrong bian ki kerdop bian jong ka hima ki dang ya cakmat nakaliang jongi ngidawa ba ki dei ban penlong swa katkom kalenti jong ka an kamut kila ban ai auction da ka ba ki ai jing tip segi kun ki hajar khatsan sgi haswa ba kin auction ya kamar hima na kalian jongi ki noelam jong ka himalarin ni wan napi ki press ki media ban pensyai halor ka jingkeno ka jong pa PS medin kasngi kumtu ko bangi ngi lai ki kot kebor ka point ka banengkong ka bangi pensyai ka kebor ka menta ka dei halor ka jingkeno ka jong pa PS ba ka hima ka bu ya ka git bian hang tei habor sura expert point kendet ban pensyai ya tu ka benta katu kamdei ka illegal git jong ka hima katu ka git jong ka hima kala don na adu kipor kulong kuma batru kalayo ya ka jing itu na kibor jong ka an la na ka district council lani na kibor kiba depet jong ka district administration kumju kawe pat kamat kalong ba katu kare ka kendau jong ka hima panong ba katu kare ka git ke an kalong ka jing keno ka balam ler bat kalong ru ka jing ran ba kumukun ajar jong ka hima ukeno ba katu ka git jong ka hima kalong ka babe an namar ba ka hima kala de panyai tu ka git nadu ba ka hima hi kala de panlong apo ka hima ka jongi de ban keno ni la makala ba ka git kalong ge an ka de ka balam ler bat ka de ka jing la makala syaki we bat ki ba henrei ka basutna per kolong ba ki kun ki hajar jong ka hima narit kitip saya kata ba katu kamdei ka git ki babe an henrei ka git ka bal panyai ki da ka hima nadu ki por ki balarim bar kala don ru ka jing itu na ki bor ba dai pet di papan phai ka jikono juma PS nas ko ban ongkum ni ba ka dei tang ka jikono ka balam ler bat kum ka hima hi kum bangi la panyai ya ka git kum tangi nei panyai na ka por amar ba ka to ka git ka don aka kendau jong ka hima iklem bu git sabar juga kendau jong ka hima henrei baro ki git hang tu ki git ki badon ba japo ka kendau jong ka hima mun ba ka hima kalong try ka kendau bat kasrok ba ya ting ba ka tai ka expert payru ka ya ting ba ka kendau jong ka hima te ban ong ba ka git kalong ke bian kata kalong ke babakla ei ba kini ka git kumtu kumba ngi tip sai ba ka hima kala dep ban yo ya ka jing menjur na ka konsil ban ong ba PS ba ka hima ka biyo ya kajing itu leng ba ka market rules jong ka konsil kata kalong ka babakla ya ka git kam ha po ka yo ka hat ide mustu sai kata ngidon tang lai tiliti yo po ka hima da ka de ka yo mo pelun ka yo borsora ba ka yo sunangrin kita ki hap hapo ka market rules ka konsil henrei pane kren spang kini git bar kiwe de jingmi kini kem hap ka hapo ka market rules henrei ki hap ba hapo ka jingpet jong ka tanat ilaka jong ka konsil bat ya kini hihap siuru ya ka one share ane ka sibenta na ka jingmi jong kini gigit ya ka konsil
But habai dai bekane naka leng jungi kahima la dep pentim ru ka konsil hadin binglayo ya kata jing aiwai. Kane kadai ka chithi ka bangil pentim ka konsil habai dai ka jing aiwai ka jongi bangi la dep ban aiwai ya kimarima ka kasan tarik jung upnai April. Kane kadai ka kot jing pancisa ka bangilayo ki bangil pha ka konsil. Kane par kadai ka we ka chithi ka bangil pentim ka konsil mana ka leng jong kahima kala dep an pas ka budget. Nak penta ka stem ar pendu punyo. Hang ni ngila de thosai ya ka 10% jo ka market share ru ngila thosai hang ni nang ta kini ki tu ki ma ke bana ka leng jong kaima kala de ban aiwai. Nang ta kani ka balai ka fish ka balai ka bang kilo sai ya ka penta ka bana ka leng jongi kaima ni phia ya kisar. Kata kalong katkum ka resolution jong ka konsel hi ba baro kima ki phia ya ka jengmi sya ki prabenta. Wat hane ngila tho sai ba kane ka share ka bangila de ban ais ka konsel. Kane ka share ka bangi na kaleng jong kahima ngi de ban sius ka konsel kata kalong kasi benta na ka prabenta ka ba kahima ka de ban mi. Ya pai de ba kane na kaleng jongi kahima ya de ban yo ya ka jing menjur na ka konsel na ka tanah ilaka. Ka ba ki la pedang wat menjur ya ka jingmi jong kahima ka bal de ban aiwai ka santarik. Badru kila menjur ya ka budget jong kahima na kamenta kasnem ar pendu punyau. Te namar ba ya kini baro ya hapa ko ka jingpe jo kata ilaka. Te kamta pan phai ke ke jingkalo joma PS ba kahima company ya ka jingmenjur. Kalong ke jingkam ka balam ler ba ka bakala. Namar ba khai ka jingisa kane ka kam jong kahima ba juga council. Te ban ong udah urusimet ba na kaleng jongi ngi panyo ya ka jingmenjur na ka council kalong ka bakala ba ka balam ler. Namar ba wat na ka council lu ka klem ong kumta. Nah kalian juga konsil kalau ada penpa ekisti, kalau ada penmenjur dekat budget ke jongi, dia kemudian buat enong bah hari mentah kan dia kajing ayawai jongi kalau ke bapak kelah. Nama arbah kajing ayawai ke jongi, kalau ada pentip suka konsil, paling kalau kau syairu ekidor jong kita kinong job dekat tendang. Jadi ke bami mendin kalong tang kajing ke yalam bakala cuma PS marway, dan tang ban yalam bakala sekui pat kibriu, kibat kamai, dan kibat kai, angte borsurai export point. Kalong ke kero ke pasai, nah kalian jongi ke hima. Caparo kibriu dan ki eksporter kiba le export hang te borsora export point. Ba kumba kahima kalabu kaget bai musur lani bai museum kabangila penyat nalu ki port kaladep mentaru kani kaget kayang hang tu ba kahima ipentip sai ba kahima kadone kaget hang te borsora export point. Ba baro ki kali bayat yang ba katu kasurok jong kahima kabahi kahima kaleban sina boro hi kide bensiu bai musur kaba na kaleng jong kahima kaleban lum. Bat kumtu kabangil omane ba na kaleng jong kahima kabangil peloi ka tendar ha ka santrik pada April pun riu pada ha ka santrik April pun riu te na kaleng jong uba talin roi nong lang ulalong nong job. De kane kade ka kro ka pasai sa baro kitu ki export ang te borsora ba kidai bensiu ya ka bai musur bai musim hau ba talin roi nong lang kumunung job ya ka tendal. Par kador hi kalong ba kahima kale ban benaya de kador te baro ki exportar balik hang tu kila tip ya kador bakin siu hau ba talin roi nong lang kumunung job ya ka tendal. De kane kalong ba kro ka pasai ba baro ki bru balik export hang tu kide bensiu nomor pi gabe maka kendo hima wala da kino ki bangsiu ya ka bai musur kahima ka pha la ka kro ka pasai ba phimla chu ban export hang tu. Na pidon kino ki jaga ki jongpi ba pila ban export kila cita ka jaga ba pidon ban export point ban export handai la piwan ka kendau ka jongi ka jaga export ka jongi man ba pihak burom ka ba kahima ka da ban penyai. Kani kamlong suka kam ka batamai kalau ka kam ka bangila de praktis na lu ki port baladep man ba baro ki exportar kila tip dupai kata kani ba pelango ahi kalong tang namar padon kito ki ber bayaran makla. Hari na kaleng ka jong kahima kani ka port ba mata pensai. Ba baro hi ki exportar ki pensiu ya ka bai musim ya kahima ha briu ba kahima kala dep banjob ya ka tendang. Kata kani ka kro ka pasai ba kito ki bamla pensiu nala ong ba pimla si penawan le export hang te borsora. Wat ngui ai na kaleng jongi kahima ikan persya epi balada pi yele persya kata berbangim sa ya ki kali ki jongpi pendrum hang te borsora export point. Na kaliang jongi kum kahima idap daga jing smokia hagaban na kapor sa kapor uni uba PS lengdo uba kamel de ba uta ude presiden jong kaseng samla
ujuan ban pen kelumar naka por sakapor apo kahima ka jongi haga jing sha wa udai kun u hajar jong kahima tenrei judon benta isu bat kahima naka por sakapor judon uju sa ba shilong bat kibabun kikam lang hakayap ka im lene hakano ko benta jong jingdon kam apo kahima judon benta isu kenrei usu sa ba shilong usu control usu mix social media betang na shilong kenrei dia ka jing jong ki kun ki hajar ya ka jing jong kahima judep judon ka jing klik te menen ro kalong ka ai ka basnosi hakaba ngi hang te borsora menen baule chang te borsora te ukono yengi kum ki noilam jong kahima ba ngilek bentot ya kata ka jing kenrai ke trading lesson hang te borsora te ha jing sisang ngingim don benta berkata ka jing khang ya kata ka trading lesson kata ka syong hakamon ka jong u lau check nela check ru ya kata ka syong hakamon ka jong u dan rengi nakalang kahimang isan maham bala da don kino ki bawan khai wan pateng hang tu klem ki kot isla ki babiang yin sha ti kata ka kerwo ka ba nakalang ka jong ikum kahima isan maham ti ka jingkano ka jong u menen yang i ba uang ba ni wan pentut ya kata ka jing khnra trading lesson kalong ka ka ba baklah du kata ti ngim don beneta ban khang kata ka jing khanra trading lesson ka jong u pat ka ba khams ngo khia shu ka long ba menin ka sngi wan hang te borsora ban pentut ya ka jinglum bai musor jong ka hima hang te hagiet borsora ti kumbala penshai lo skutri mene ba nagaliang jong ikum ka hima ila ju practice ya kani ba ka judon ka jinglum ya ka bai musor na ka por na ka snam hang te ha borsora siragau te bat menta ka snam ru ila stang ya kani ka jinglum na du ka khatsan tarik jong April arjar apun riu panlum ya kani ka bai musor bat ngila ai wai ha ka basit ba shai bat ngila yo ru kumbala ong sekretari ki order na ka discount sale ban ai wai ka te ka get ha borsora bat siragau bat kiwi ki chinmi jong ka hima te kung ka ba snausi edo kata ba naga por uni upias lengdo uju bishni uju pihuin ya ka hima naga por namtip ka don ka selendet ni don mano ba sponsor na ka benta panwan ban penwit naga por ti kumbala ong sekretari mene ba nakaliang jongi kum ka hima ngel sim ya ka rai ba kino ki eksportar lani kino ki bawan khai wan pateng hang to kim dei bandon kano ka jing arthatin regi dei ban ai ka jing trilang ban ni ka hima namar ngingem shamle ya kano ka ba be an ngingem shamle kano ka belong persya ya ka an dan regi le kat kum ka an ti ban ong ba katu ka jing bu khadop krong khajna jong kalong ka ba be an kalong ka jing ya lam bakla ka ba hadu kata regi bubun ki isu ki bau ne pias lengdo usuk penmi na ka por ka jingkano ka jong na ka jong i ka hima te kalong ka ba ngem snow tanat ya ka ne ka jingle ka jong ni penram jor hadu kata but nila banong ba pias lengdo umdei beri bobha be udei tang unong pen kelumar ya ka sukasan nong pen kelumar ya ka jingjat biang jong ki kam ki jam jong ka hima te kani kalong ka kerwo nanga komu acting scheme jong kai malangrin ba shapi ki exporter shapi ki kon ki hajar ba shapi ki ba don bantang to ba phimdei ban nget klumar yu ne ubreu bon shuyelam bakla naka por ya ki kon ki hajar bat ya ki nong khai ki nong patang shato to haga jing dei bat ka jing keno ka jong u ba ngi wan ban penkelumar ya kata ka jing khnra trading license tin nakaliang ka jongi menen im sham wan ban pentut ya kata ka jing khnra trading license dan ringi shuan ban keli hiwan le ayu hang ne namar bangi ngim don jingtep dan rei hadin ba u la pensai bangi wan hang ne tang ban khnra trading license
tin nagalyang jong irung iong kata ka shong ka mon jong phi pala ta phi don kata ka jumut te ka shong ka mon ka jong phi nyem don ji khang ai kata te re na kam ta ki wai kam ba fa ka hima te ngenom sha klam te yo jing bet na ka hima. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.